Hakabaya day bat kajing dawa jongi ya kajing review ne kata kajing pej beni abiang sa chisen ya kanega reservation policy. Na po kasinong lapalang habaday katiga constituency na po penusla. Ka constituency jong u sembut menteri rang ba jongi ba Preston Tensong. Kamday bagi bawan hang nebar khot kidai na ka VVP henry ngiwan don gibadon katukane kila don kekenhun VVP hang the henry don ru bon gibadon hang ne kibadai na kiwai gikenhun tang gawai ke jing sngo kabangiwan lang hang ne kadai ba ngi krisyan ya kane ka daw ba hakabaya dai bat ke jing dawa jongi ya ke jing review ne kata ke jing pej beni abiang sa chisen ya kane ka reservation policy sikintian nganong mamangaru da iway nga day Dr. Basida Masar nga hikaya po sa Anthony's College henday suway kata ngaru ngala siya kata hakane ka reservation policy haus na marhajar hakabang ngala day banyo kam kum ga lecturer siya po Tura Common College henry ngalong baar ibayo e kapos pat day balong kamadin jonga ibaday ikaru tenang lakli balay mo bangalong baar kapos kada natli balay bangadu kiong nakadaw jong ka reservation policy kaday katakabha jong ki wala dikidon sa din maknaru ba kiday banyo tengi latip halo ka reservation policy bad ngasngo sarong ba kine ki long kame kine ki babe bathem ngamwas ngoy ay bangong taru ki bom nang bom staru kisngo tho bakane ka reservation policy ngila day banpen kala nakadaw ba lada kamlong kumta kibabun na kini kibalet school kibalet college kibalet pule kibalut kikime kikpa wala de kiduk ru kikrisan ki ngin yo kam hadin habut te da kawe ki jengmut kine kibadon hangne kilawan lang nang thena la palang kabadai ka constituency jong iba Preston ngam penrem ye henry ngakwa banong ru sikenten hangne bangi kmelenti ba mairu idai ukasi ku mangi udai uparawar ku mangi wala dai sa hasoru henry kane ka daw pat kadai ya baro lang jong ki khasi jantia jongi te sikenten hajing sangi la kmelenti ba in kiren halor kani tangba hadu mentar ngimpat sngo nakasujung henry mangi ki paj ba apat wala dang imdon kata kabor ngiwan lang ni banay ka jing kersyani baden nang ta hakabedai bat kapule puthiru kamdon ka development ka bathikanai hadu kata daki post na menta nilayo ya kaneka nilayo ka state ka bapura henry ka way ka government college ru kamdon hang thea po penusla constituency jing tebun ki bangim ko abanya kiran hang ne namar ba kawai ka sur nga ong biang bangi kwa ban Krisyan ya kaneka reservation policy tenang kata kadaw ngiwan lang hangne ban ngi kwa hiro bakane ka jingkran jongi mentanga kran nak menta barok kho jong ki badon hangne bat kin thai bat chenrang bat samla bat khana ba lada u minister lane u MLA jongi unpej ai bu unpej bangi don kam ya ka roi ka par hakati ka than jongi ru balada ma i ila male nei to ai ba ile lang ya barok kho bat khantam ya constituency la jong long live Biden.